Ki khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Lumso po near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ka Meghalaya EMRI Workers Union hakasengi balang jangka arpo laitrik ubenai rempang arajar arpo ar. Kalabu jingkeli yaki bor penyat jong ke GVK EMRI 108 Meghalaya halor ke jinghe atulop jong ki nong tray ki bedang surung kam thamai ban yaki nong tray ki bela rim bad ki bela tray laslam ha hapo kene katana tray kam ka baju ai jing sakri yaki pat ba nong song snong jong ke jilla haki kep badan kam kerki haka pang ka shitam ke presiden jong ke union ke kong microlinas emli haka jing yakren bat kilat pathai khubor kala yathu baka seng kala pha ada ke jing thosh ki bor penyat ban pan jing penshai halor kani ka rukom se tulop ka bakim la satya ban pediang da lei ru em Iya ketua kapor longka sorkar kelas sab kelai ngi kajing tho ha baro artli ki diman jungi te ki ong ba ton makat kum kajing tho li bangi ai sha sorkar le kajing ben ki ko salary jungi long bakan long kat kum ka government norms kene ga taima tang ba ka sorkar pat ka ai ngi ha kata ka minimum wage dekat kum kajing tho ka bangi yo na ka sorkar ka dei ba kan pen ki ngi anda ja kata ka minimum wage ka ba kat kum ka CTC jongka CTC ka cost to company over 19,000 but kajing kalong kum ni pat ondang ngi laap ngi la ya sya kata hadu benda kut ubenai dia ka kendai terik rung ke tulap ke jongi kendai spol terik tiki dan di balong dia different dak ke jongki yu tiki kendai spol terik irung baro ngerung ke tulap jongi tiki kata kajing perkat long ba da kut nu benai tharai ngin sayo ma kata ka dak kum nom kata kajing trash dom ke jongi in yo tamba ondang ngi la yu I yakin ki payslip ki jongi ya kita kajing rung jong ke tulap jongi hadu ngirung ngi la lingo bakum nu kan ke management ka ai ya katulap hakani ka rukom namarba katkum ka jing yu andang ila pule ki payslip jong barok ki kini ki technician jong ki pilot ba jong ki ERO bangi la ka dimas bangi yo long bangi yu tengi pet kamdan kanu ka similarity zalo kata ki la ngim yo shu what even kim dan shu kata ka seniority hapreng jongi tel utu bala trela mantala shpol more than 10 years mapalat dia ka shpol snam ru uyo ka juk ketulap bad utu badang join haka ar hajar ar paus nam ar hajar ar pau dia kata ngiru ngi nakadang jungi ki union member ngi perkhat ngi ong ba to ngi kemen namanta kini ki bathamai ki member jungi namta ki staff ki jungi namar ba ki ki makna ngim dan hi kata ka jing bisni ki namakat kum kani ka market price menta ngi dot ngi perkhat ngi long ngi kemen baki habaki ki kata ka ki ketulap ke jongki yo kat makade kat kum market price mentan rei tang ba kalong ba kajing le shiliang jong kan management ba kamdan syu ka seniority hapdeng jong ki batrai ar hajar na do ar hajar shipau ar hajar pra bla trena do bas dangru ki yo ka juk ka tulop bat kini ki ba rung thamai to ngi poi kata ka minimum wage di hadian ketu ngi nakaliang jong ki leader jong ka union ngi pull out ye ki payslip jong baro ki nong tray ngi la study ki den ngi le ki expert teban you what ki expert ru kim so hap kani ka rukom sam tulap jong kini ki management hangit jiksha ka sarkar yang ngi kala le bha jingsha kala ai tamak shlong na tang katahi bak sarkar pad andak la ai kam la ban tuklar ti ngi skwa ban pensyai hakane ka por long ba yo hale se ki paj ba ki perkhat ba ngi la yo ki demand jungi ngi la hun ngi la e ndai ka jinghun na kalyang jungi ngi klam ngim dan kata ka jinghun ti namar ba ngi ti takadaw na kalyang jong ka union ngi la ai kane ka shithi shaki different departments long ngi la ai sha James sang ma isa James sang ma ngi la ai shaki seng bhalang katukat ni nang tangi ai sha MD NHM ru tingil ai na maknang ba baro kintip ba kumnu kane ka management ka sam tulop yangi kalong ka jingli shiliang ka babun what happening ki bathamai para bathamai bun kim kot ya kata ka minimum wage te namar ba ka minimum wage kat kum ka jing batai jong management ka poi kita ki khan riu khan yo hajar tang ba kidon ki bakiu tulop tang arspa ru kidon bakiu tulop kalong ka jing pher kalong hadu kata ba kidon ki bakiu tulop tang arspa kidon bakiu tulop hadu pra hajar ki kiu tulop te katu ba di kamlong ya hap shu jing sha ka jing fai ju ka jing tho ka bang yo na ka sarkar ru ba hang ne ngi la mention ni ki points ba hakane ka points you get kadon ka points bangi mention hang ne bak halada ka jing ya khi jongi kadai na banta tang na ka jing tho ka bang yo kadai be tang na banta ki EMT ki pilot bat ki EROs te kini ki EMT ki dan ki PG ki bala you wat ki turu ki yo duna ka tulop ka jongki tingi kwa ngi pan ka jing pensyai na ka management jungi kumno ki sam ya ka tulop hapdeng jungi baka sarkar kala ayangi
Tingi ka jing ya per wat ibn hapeng jong kini para batmai ru ki bayo ka bakio tulap pedeng ERO bat EMT ru ka jing ya per ka long bak labak sap sha ka long sap nang khndo ma ka kom sam tulap jong kini te dali kidan ki staff jongi bale ya kendu ban pan jing pensyai halor kan ni ka jing siu jong ki ru ndai ka management kamla bakan ai kata ka jing pensyai ka ba ngin hun ya kata ka jing i ba na bale ka jing ong jong ya iwei ka batai de kumwei iwei i batai de kumwei te long kam ya ha pen kata ka jing batai jong ki ti hangni ro ka ngamut ban shu hak ne ba ka jing kalada ka sarkar ya ka kata ka pisa ka ai na menta jongi ki EMT ki pilot ki ERO ti kumno ba ka ne ka management ka ni ki support staff ki batrai hapo office kini pat ki yo lang ya kata ka facilities ka ba ka government ka increase ba ka ai kata ka additional fund yang ni kumno ba kini ro ki yo lang ya kata ka kan nong kumno ka profit man la ne ka ka bangingi ya fight ka ni tambah kitu benda office ru ki bakam ya fight kami hilang dapat ni kami yu dari makiru ki kiu lang ya katulap dia kata hi ngi mi pen ba aku ni ban batai ba karu kom seo ka kani ka management long kala long sebab palat ke wat bangi baro ki staff ki laklumar lut karu kom ot karu kom yur kam long kam itu itau di long kamtam hakalan pisah kan long kini ban ai kan ka jipen syai kum nu ki penan kami kan ki pisah ba ka sarkar ka ai yang iki staff batrai hakani ka 108 hakani ka service ka jongi ti nalor kataru syukur ban batai sa kawai ba kidon ki kam ki kai ba ka management ka di bantrai ti long nakaliang jongi tingi long yim suhon ken ye ka bejing le jong ka management fi ba kanis nam kim le hira long hakaba mentaru ya kan ne ka ba anda ka sarkar kala aya kataru kadang le klumal bakan sami kan ka pisaru kam long kam la bakan yu takadang gi pas nan ya kan ne ka city jongi syaki head office sebadan sa Hyderabad ru nam bakin ai ka jing pencai hakanu kadur long hakanu ka rukam kisam kan ka pisah hapreng jongi te wat bakingi dei badi ban yo hok ya ka pisah ka badi ru ngim yo te ki bayo ru ki balayo ru to ngi long kabiang hinam tajong ki kat kum market price tambah ki bamyo pada long bon ki long diaw mo long ki members jong ka union ru long ki bon ki jingkeli ki baki phone ngi te sakawai ka liang ru ngi kwa ban batai ba ki don ki kam ki ba ka management ka di ban le hi kam tam kum ba ki la ya sign ya ka MOU ha ki por manshwa sign ki MOU ba ya kini kin long tray jong ka 108 ki di ban yo ya ki quarters ti tang bang ngilap ba ya ka bamenta ka dangwan ki 66 ki bon ki quarters ki bakisa kamlong ka bayu ki makim yo ka balong babyang ba ki wan ki lej perform ka duty jong ki ne ki wan phai na ka duty jong ki kim kambyang ki quarters te khamtam shari bhai district ki dan ki katu kan ki quarters te menta nakaliang jong ka union ni che ka initiative daladehi bangin wat quarter na menta jong ki te nama khamtam bon ki kit kadai ka ambulance ka ban yang satu tang nakada bom dan ka quarter kin hapwan kin hap yang nang ni kin be ka case nang ni shadu shathe shapo bhai long kam ya hap kan mar bale bat kat ban be ka emergency ka ek badi bandan hang the te masuk kerpat nakaliang jangakum ki MLA ki badan ha kito ki constituency tikidon gi kat tu kat ni ki MLA ki bangi ngilap nakaliang jong ka union ngila phone ngila approach ki long ngi kerpat ya fiba pension ya ka jingkit khle la ne ka jingkia mo long na mentaki breu jong ketua konstituensi jong phe na marbon ki patba ki la phone yang ngi ki ong ba pe hang ni tingi don kam ya ka yu ki don kirang ba snong kat ni atu kat ni ru bangi la ya kran ni shathe shaki shari bhoiru tiwat makir ki ong bangi ru shani long ke ni don kam ya ka ambulance te kom tatang nakadaw ba kam don ka quarter nakat kum ka jing tho le ka ba ki sign na kayo ki di ban biang ki quarters ki kitang nakadaw ba kam don quarter kin hab yang shani shalong long kam ya hab ken ka bananong po kan hab yang saborni hat tang nakadaw bom don quarter te masuk request mo kum ki na bananong po ki MLA ki bananong po ki MLA wana siya po umroy constituency siya the long bakin simkya kan ni kam bakin sutho ya ka jing jo ki patba na siya the na siya kinong na ki nong song jong ketu constituency siya tu bakin yo ya ka facilities baka sarkar hi kalabu tekin sim ya kata ka jing kli na kaliang jong ki MLA ki badan siya tu ipanam nin kasi maka tulab jungi karong hak khandai potrek hadin katu ngidon kambangin study shwa ya ki tengi mabang hapet mo long kanul kam karung tengi ra ya kini ki payslip ki jong barok khat ki staff ni ra sha kini ki ki expert shwa ira sha ki expert sha ki lawyers ki jongi ira maki onda ki la study lang bat ki kum tu dan maki ki dang ong kam dei kam bakan long kum ne there should not be that ka disparity lo ka difference kan kum de kam dei ban you kan kum ka jing tho jungi yang based on the seniority tama kam don shu kata ka seniority wat ka management ru kalong
kamla ban yu buat management lete ki dan ki staff na po PG long ka kum le jong ka management hakane de long nakaliang jong ai jong hi ngi ong ba ki try ban divide yang ngiru kataro kadega divide dan rule policy jong ki so menta kitu kiba lahe tulop te obviously kin comment tamak kitu kiba de long ni sutu kan kum le jong ka management ka debe katahi ban ra be ha pedeng jong ngi ba ka bangin ya divide kan maka what ki expert ki ong kum tahi kan ni baro ka debe seng halang ki baro khat ki ong kum tahi ba kan ni baro khat ka deka policy jong ka company ki ban divide yang ngi ka union kan tang ba kan ni ka deka kwa ban ai ka message even check management ru kan kai ka ba phile long ngim so tanad ken je kata namar balai phile ni so tho phin you will try your level best pin try ka level best jom phin le kum no mo ba phin le ba phin divide yang ngi tang ba kata fi ka deka jing long unity jong ka union jong ngi pa de kam long ken kum ta so ya kata hi ngakwa ban batai namar ba mostly bun ki staff wat ki member jungir ki balik ya kendu banyak krem ka management ru long so thu ka jing kren jong i ru I wan ra be ya kata hi ba katu ka union jong fi ka fight tang namanta long ka question ka wala kawan kin namanta jong ki ru namar idan ki staff jungi ba ang bakile ya kendu banyak kren yo hana ba kata ka union jong fi ki mention ni ta ki PG namar ka ka ni ka EMT level ki technician level ki dan R group ka we ka dika ki PG ki bala le extra le pule sabar arsnam sapo Hyderabad ka le extra training another 2 years te ki PG nam ta jong ki te I nang te ki ang nabak ni ki ka union ni claim mention hanak ta ki PG tamba kita ki PG ru ki diki EMT hi te ka deka management pada kan bakumno bakan same kata ka tulop pin tapin ngin hak mention ki ang bang ngin claim mention ye ki na ta ka dah na te hakat kum ka kategori jong ki ha ka jing batai jong I ka long kum ta kum no bi te ka question ka long kan ye kan ye ka management pada kan lada pi wan ra kata ka kategori hapdeng jong kan ki EMT bu PG bat uni u bamdai PG te balai padai hakatu ka shithi ka bang ni yo na ka sarkar ka ong kumno ko ang ba ka dei namata da ki field staff kata ki ki EMT ki pilot bat ki RO te kumno padai kini ki support staff bat ki management padai habak mention nang tu kumno maki pa ki yo kan ka profits na kan ka ka bangi ni fight mangi padai ya kan ka jingkiu ka additional fund ka ba ka ai habak ka sarkar ka mention ka minimum wage ka mention tang namta ki EMT pilot bat RO te hakata kum ka jing ong jing iti HR jungi nang tay padi yong kumta yong bangi claim fight naman ta kita ki PG teka kan ka jingkli kalong nam ta jong pi pada ken kumno pada ken ya kita ki yakini ki support staff at ki management pat pi pen kiwe kata ka tulap nakata ka profit ka baka sarkar ka ayangi ken ya kata ka additional fund ka ayangi ken kata ka jingkli nam ta ka management ken